Kubli pibro ki parlok ki bajupe yakni ke channel dehane kapur nginya pe yakni ki nong komen hadin ba ka sorkar ka lapun lai jamin ya u ba snaitang lane u ba meban snaitang hadin lai sni ba ulasha kem kumta nagalyang ka sorkar hadin ba kilape sani yakte ki jingle ki tegi gat jong u hadin ba kila bishar kila pelai no u tang hadin lai singi mat kum chu ro yak tigi nong bu jong u ki badon menta hadu khat arngon de to menta ngi pe pa yakine ki nong komen ka an ka trikam tang ye ki baduk ki high level ki yol ai lui kat bamon yale drama para high level telong kum kitom anjeri nangya shakman meban kijing rap jong phi yaki baduk bat bli undron rangkan bat phi hakmat ki he spa omla le ai ngala dep tip lupa hakmat kepisa omla ashan hano nong di drok ru danglai le ayu ya kato kajing le kai klung le hakmat kepisa kaan kamatla jingkloi high level dadai yang dara ngatang da kajri ru omlai jamin shu tharai kloi ki high level pen pelai when money speak truth remain silent habadon kapisa la banle kat ba mon when high level unete bat ka handsome bat le khan ba power of money kloi banlai jamin ba snaitang penrembe ya untuk ternem he kamauti ya uba ps tang nagadau ba boycott ya gadukan ekonomik pharmacy kipulit pengan kai don kat ba ya ne bara asnan dagtiar pen sauro tang shisngi layo jamin ka an ayu kumkane where is justice I know ya kinoshna film kasi ya kinigi gon kai ban kam ide sloi daki akum ki pulil besle daruspa anamar ki yarabha hababun kiliang ai kalong kanuksa ya kitu ki high level bawal le kai bat ki he ki han long kong usneng ngiru nang ne shuman nginyara ergon no kat shabale bat ki pulit kimdon bor ne hop ban kiem latip lupa shua nadu basdang omdon an hamiklaya high level te high level omdon an kat bamon khangno yak high kut meklaya uklawai kari yang election no la job hi kumno hangne hakomen ngayu I porsha kem bun ba isnai ya u onda yo jamin pan ben pat ya u kumni ken jai penriu jungi ompoi shino khan ha une ugaite money there's no justice no injustice there's only money power kumno kumta meban nga kermen ba pinle phashu shu yak briu baduk bajanjar kumba pila yaram yaki tamne parlok be shibun ngin sei kunuk para video